Kohimen kopera behir hautrai Jesus Christ. Ngidon kakas ngi sai jain kabakadu kabaha kaba ngistang no bandake yakas ngi burom jongu Christ em hagane gas ngi utrai. Lai po lai ngi lai po lai tayo jongka jingmane ya utrai nandangi reke yaga sngi burom jongu Christ em. Kap kadau hangi lai po lai snem jangga jingim jongu Jesu balakin diu burom iabu. Kamba ngi reke ia kasngi burom jongu Jesu la shai kasngi kajim pule kangne kalong kajing kot yanga badiapi ban poi sha kata ka perte Jesu kadau hangi kane ka perte bad kata ka perte don ar jait ke perte ka perte ka pamangi immenta bad ka perte ka badangwan this age and that age ka perte ka badangwan bad ka perte ka pamangi im kane ka perte bad kata ka perte kane ka lang ka ba kongsan ha ka jingi kai jongu Jesu niosngo baki ju kamda meke sadusi kila wan kili jingkili dah ka batumu bandriam ya Jesu halor ka jimmi pa jonge bayam u Jesu ula jibab ya ka bade ya ki baniosno omde tangata ki stadain ru ki on mela keren ya ka bade u Jesu keren barabor ya ka bade u Jesu mju talk yangi kibri ki talk kibri ki tau start bun ki ke baro henre uble u keren ya ka bade badu Jesu la keren ya ka bade ayu bad kaperte kaba mangi im hangne ngidon pun ke baro kaba pinjenjari ka jingli jongi sa duzi kalong halor hinyungut ki lok bad kawe ka kande ki kren halor ke baro kaba jong kane ka perte bad kilakwa ban riam ya Jesu da ka bor jong kane ka perte da ka jing start jong kane ka perte hangne ngi de ban sautu ya ka jing start jong ka perte kamla ban Yakob bad ka jing start jong uble ki sadusi kilawan da ka jing start jong ka perte da ka batmo ban riam ya Jesu badu Jesu ukren da ka jing start jong ka baneng bad habaula kren da ka jing start jong ka baneng kim don tin show minda hake jingim jongiru bond sin ngingop badngi em hake jing star jong kane ka perte badngi kerla long ki kun jong kane ka perte bun na pedeng jongi ngilong ki kun jong kane ka perte nadu ka por laka hadu ka por laya ngim ju kerla long ki kun jong kata ka perte duna ba ki briu ki kerla long ki kun jong kata ka perte ki bun ki briu ki perlot ka por jongi ke jingim jongi ya ka sap ka pong jongi baro balong ki kun jong kane ka perte badu Jesu wong ki kun jong kane ka perte kim don lachu balong ki kun jong kata ka perte balong ki kun jong kata ka perte ni don kamban ino ya ki baro kalong jong kane ka perte nagata ka daw Jesu ula keren haki ha bening ha kata ka perte om don jing poi ka poiman om don jing pinyo poi ka poiman om don kano ka jing sngo ba jong ka perte kumbangi mudur henre don bon giniam ki hikai endalayap dan don shushu ya ka jing poi ka poiman yendala kod ya ka jingim jongi ha ka ne ka perte ka poi poiman jong ka do kala kod nangda kastang ya ka poimen janga mensiam kabalong tang badu Jesu naga tagadau haka shiti jongo Paulus bakusha Ephesians ngiyos ngo ba u Jesu ulong ukurim u Jesu ulong ukurim unong leit kurim naga tagadau haka gospel bun ge jaka u Jesu kransha panga jingkawai bad nong leit kurim kiba apia unong leit kurim tang u Jesu ulang nong leit kurim bat ngihaban ino baru ki vepat ki kurim jongane ka perte bun ki briu ki poika
bad bun gi kurim ki shongka bad bun gi kurim kam shimut tang ubriu henry ga jingkwa jongka do kaspa kanam ka burom kiwe pat ki jinglong ki pop bun jait ki jinglong bun ki briu ki shong bad bun ki lokumne ki shong kurim hakane ga dor naga benda ka jing snowba naga benda ka jing kamen shipon naga benda ka burom naga benda ka kaspa naga benda bun ki ke baro jisu on hakane ka parte ngidon kum gini ki kurim henry hakata ka parte ka bansawan om don kurim light no ujisu marwe ulong nong late kurim but ngide ben pen krayalade nagabinda kane ka jingle jangi hang dau jisu ong yaki bayam but ki baim ki along kawe hakama tu kurim hakama tu jisu yaki bayap but ki bayim ki long kaju namar ladang ngim yap ngim laban poisha uta ukurim jangi but kata kalong ka parte kabawanra jingkamen so this age and that age is very important. Ngide ban sange ban im ha kane kaparte kumbangi imangi. Ngide ban ward ya ka rukam im jong kata kaparte. Ngide ban sange ya ka rukam im jong kane kaparte. Namar kane kaparte ka im tang ha ka jingkuri hura. Haka jim bisni, haka jim betar, haka pop, haka jing auria, haka jing long ya jing kwan ya lade, bad bun ke baro ba jakliya. Ladangi im haka nega jakliya jong nega parte, jong nega parte, inumla ben yo ya ka jingim jong kata ka parte. Jisu kot yangi pinbait ya ka jingim. Kaneka parte kan sakutno. Kata ka parte kanyam kuchu but kata ka parte kalanga parte janga jingamen kaneka parte kalanga parte janga jing sosi parte janga jing jinjar parte janga jimbuai tangla kata ka parte kalanga parte kabakoi hakaba ngiyakendo markuma iau kurim jangi balang ujisu unong leit kurim ulang ujisu Badu Jesu u kod u weringi nagabenda kata ka parte ngi baro ngi penkra yalade nagabenda kata ka parte kan penim yangi tongilong ki kon ke ba im nagabenda kata ka parte om ya kane ka parte gramba ngindup long ki balai luid Jesu be e karko kardo yangi pensla yangi pen kantang yangi bangindup la ban ino ya kie jong kane ka parte ban dup long ki kun jong kata ka parte kabalong ka parte jome parte kabadap daga jingkomen namar tang mame marwe melong ukurim jangi but ngin poi sha kata ka jingkawai kabame pen krena ka benda jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ